Kawan India Fashion kewadang dat wai pentame wat ini wadap Khliehriat is Janjay Health District. Koman ka yaw ye ki paiba yo ye ki tiar wabonjat nadok ki that ki sula ki juti ki slipar yong konbo khynnah wa ki waheh neibynta ki chanrang wa kan thai. Deilang ki tiar pen emkam wai pen riam yung ki tiar kan dek ki khynnah wa ki wide haidar wa biang hagani ki kentiwan Kawan India Fashion dapat penapai bak wan ra ye ki offer wa kyrpang neibynta ki khynnah wa waheh kan thai wan chanrang hai to wa ki sula ki ye yo dunador ite to larathet artli yo mengkena kuwi M1 ki wala ratet wi yo mengkena kuwi. Kini ki offer to neibynta ki sula yong ki khynnah ki sula kan thai wa chanrang. Kamte de kerpat epi ki paiba lai mi Kawan India Fashion neibynta uchim kebu ye ni berterwa kyrpang neibynta yong pi.